Hangi kutrai, hangi. Henry halak jong ke kerteng, ai ya ke buram. Long bala kurku ya ke kerteng jong trai. But I kuble youth Sunday api barok langken, ha ke kerteng jong Jesus Christ. Ubalong ke nongrim jong ke jingim ke jongi. Nongrim ha ke baki bor jing sniu jong soitan bat kapop. Kinumla satiaban penjot ya ka. Hakum ke ski ke kemen, ngidap da kecing so kemen pengidon pedeng jungi yi Reverend H.B. Linkoy. Iban sami ke kubor na kaktiin ke jong play. Kum bacupun itu lingkot yi I pastor ilong chairman jaga jeseng samla KGP sinot sepngi. Bat ide bat pejru bat kemi ru kumjo ya ka balang nong tmai. Ka bahap hapo jong ke nong tmai district. Jong ke nong juri nong po presbytery. Pat kumbat pen kre ikidono ki jingi pan yo sngoy ka kubor na kaktiin ke jong play. Ngin yo sngow shay ya ka jingrai kerpang na ka standing choir jaga jeseng samla KGP sinot sepngi. Ublay un yo lut ya ka buram. Ngalasem yu Jisu ulong mos yang kakut bas kem jonga Ngalasem yu Jisu ulong maunong rem kajing shisha la yom kisho tang haungan yaisno Ngalasem yu Jisu ulong ha kajing em jonga What la ka birthday ka bin magla la jinge ha kiruko san yala ka jo ki ong nga ngalong ki jong ubon ngalong ki jong u Apollos hen grey ni la klek no ya kanong rem la seng du Jesus
Shem yu Jisu Nong rim baskan trong khi ba trong na La Shem yu 像主基督好像巴斯克那个像有基督无能无落蒙主格拉 Day ma Day ma u long rem trong ga chính em trong ga Na yo na ma ya ta chính bên ka chính su Tang ban u tang ban u Jesus Ngai ngu yo blay bolo ai ngi ngi por ban yasham bar film bagan Good News TV do blay unang kerku ya phi nakaliang ka jing sang samla ka jipis no sab ngi na shimru yang ne ka kabu ban ai kublay yut sonde ya phi baro ki basngap yene khubor ka kerteng ka bathiang ba kablan bor jong trai jong yu Jesus Christ ka bentan ka tin jong blay bangin kren hang ne ka por kalong nak sti benung kong korin kalong balai de khat khat wei ki ktien ba ong kumni namar don bala ban seng da ka wei pat ka nong rim nalor ka bala seng ka ba long u Jesus Christ ken ka phang pedeng jong de khubor kalong u Jesus ka nong rim jong ka jing im ka balong ro ka team jong ka youth sunday honus nem arjar arbusan jawab ngi ya chaprang ban yas ngap sha skor ni ka ktien ka jong blai Tung ini pendam hublay ke jing duai. Ablay bok paj ke habneng ngi aingu yami namang ne kapur bakordor ke bengyo ya kaban yang ban plai ka kerteng ke jong me lengbagan ne kesngi bakerpang ju khun samla. Ni duai ke ablay mendor kat bagi benta baro ke bang sio ban keren ban ya phle jumut ni slok hak ne kapur. Ni duai ke jing rap ni duai ke jing lam ke jong me. Daran kat ya iwei pe iwei ke basngap basha skor ne ya kan khubor ken ablay bekin yo sngew ya kasur ke jong me bekin yo mat ke jingkar khu lengba ka khubor ba men sakren lengba sakri barit ngai ti ablay ne kapor habakar bangin sha skor ya katien ke jong me ka kerteng ke jong uji sungi duai amen ngem hakapor berkaya kabala roy ke jingnang ke jingstart ke jing syampang jong ki beriu Kijing hikai ba syong per. Bad hateng kipen kenyu wadi kanong rim. Jong ka jingai Kristan jongi. Kane ka khubor kan pen kan mau. Yangi. Badai tang u Jisu. U balong kanong rim. Ka jing em jongi. Hakane ka jing. Ya keren ka jongi hakne ka por. Kidon lightly. Kiba kimat. Kiba ngine keren. Halo kane ka khubor. Kapan nengkong ngina pej. Balai upol utho yang ka sithi sikinong korin. Kabaar, ka jingpen shisha, bau Jesus Christ ulong kanong rim. Baka balai, gijingker ku haba nishania hau Jisu. Balai upol utho yang ka sithi. Kidon sibun kidau. Balatho yang ka sithi. Mentang ina petang ya ka bayadai baka ni lanong ka balai. Namar ka poru kamsha ingi bingin keren ya kan ka sithi borok kawai. Upol ulah sengau diau haba ulah yo sengau. Baka don kejingania kadang kejinga prat ketien hapa dang ki Kristan hakorin. Dah ka ba kilakam ya lede ba uwei ulong ujong Paul, uwei ujong Apolos, uwei ujong Kepas, ba uwei ujong Kris. Kilapan kesan halaka jong ka nongrim jongki ka bangela ban syam na kesithi menengkong korin kalau nong menengkong ka dekat bisipo haduk hadnyo. Hakal ni kalau nong balai upol ula kentho bagi Kristan na korin bagi long ki baken jado om ki baken ja mensim ula ong yang ni kentien hak dekat baar ngajub sa jupje ya pi da kedut om da kajing bam namar pimpatla bansya ya kata wat mentaru pimpatla upol ukme lenti ya ki Kristan ha korin bakin long ki balasan hak jinglong mensim Henry penban kilong baken jado upen sengau thu
Bagi nong tray, ni kinong yalap ika gospel. Kilong kum kinong sumar keper. Kilong kinong thung bagi nong ay Nre ublay upan man. Upol ulay yalap ika gospel hakorin. Ba ulasa kumba sisnem nyobnay. Ulaseng ya kakenhun balang hakorin. Henry da kajingmi jong kiway kinong yalam kumu Apolos. Bat kiway pat. Kalami kajingnya per jingmut apa ke Kristan siapang kanong rim kajingen. Day halor kani kanong rim. Day halor kani kadaw. Bahagan ni kadakot bakat way uong namar don bala banseng da kaway pat kanong rim. Nalor kata kabala seng kabalong u Jesu Christ ken. Pila abantay. Ya kajing tay. Kabakordor kum kaksiar. Kum karupa. Bat kimau kordor. Lani kajing tay kabakam telot. Kum da kading, kum da uplang ne ujentang keba. Kibala abansan. Lani du no habala tenju yaki hakading. Ngisem ngene kat lai, kat saw, bat kat san. Kinong tay hang ne kathau. Ya kinong yalam. Bat kajing tay kathau. Ya barok ke Kristan kibalong kinong bud u Jisu. Hakat bakandai. Kaong kum ni. Namar ngiyalong kibayatre lem bat ublay. Pilong ka lengka ublay. Bat kajingtay ublay. Hang ne kapan kat mau yangi. Bangilaban Kajing kabakumno kumnoru. Hendai ka nongrim jong kajing Kalong hau Jisu. Mentangi napet. Yakini kentien kibadan hakane kathim. Kawai kentien kebangin napet yang dekapor kalong ka nongrim jong kajing Kaktien nongrim. Kadon sibun kijing mut, bat kat kum kijing temu ki per. Ndrai habang yakren syapang ka nongrim jong kijing Kathau ben syakatan rai jong kijing jong ubriu la hakabak kenjado ne hakabak kenjam sim. Hang nu ngi pensyong ya kijing Katan rai jong kijing Kristan kalong hau Jisu. Ba ulong ukun ublay, ulawan syakaperthai. Ula yangi, ula syak halo keding pna, la tep yeu bat ula mi pat, hakasngi ke balai, bat unsawan pat, sachisien, ban bishar ye kibriu. Ujisu ula keren syai badon jaj kinong rem hakajing Kawai kalong halor umau siang, kabalong kebas kem bat kabam kelon no, bat kebar pat, kabahalo siap, kabakelon no bat, kabom ne. Mathias kalong banyo katakot. Kabar pusaw bat apunyo. Ublay ulay hangi ya kamon. Kabalay lut hau bangin jit. Ya kanong rem. Halo umau siang. Ni halo siap. Kajing kabalatay halo umau siang. Kaday kajing kabalayo sengaw. Bagkabakongu ikaktien ublay. Kini kiday kibayay na eskem. Wat habawan kajing tenju. Ngilaban ongru. Kadai kajing kaba hakajing shisha. Bada ka hok kajong Jesu Christ. Kajing kaba te hello siap. Kadai kajing kaba layo sengaw bat kabam kongu ikaktien kajong blay. Kajing kaba yo sengaw ikaktien kajong blay. Hendak kabam kongu karkum kaktien kajong blay. Lanyo bagi deki beriu kibam dan kanong rim kabas kem. Kibakela tang syuan kajing tenju. Ngilaban ongru kadai kajing kaba hakapop bat kajing thala. Mentang ini apa? Ya kajing pencisha bau Jesu Christ ulong kanong rim kajing Kaba nengkong ulong ublay bom jukut. Ka kitab jing pau kalau nong paar puar kada korp khatlai ka ong. Ngalong mga alpha bat omega. Banengkong bat ubakadu. Ubasdang bat ubakut. Kini kikentian kipenskem. Bau Jisu ulong kanong rim kabaskem. Namar ulong ubasdang bat ubakut. Hakajing kabasyanya hau Jisu. Omdan kae kabala ban sedang. Lani ban penkut. Klem kabor u Jisu. Nang tahaka kitab Exodus kanong balai korp khatsau. Ublay ulapan itu yaladeh Moses uong. Ngalong bangalong. Ulong ublay kumba ulong. Kela kumba ulong hakbasdang kumta ulong ublay
hakabakut. Hang no ngidan. Ngiem ke jing im ko kumno. Ublay ulong hi ublay. Siki bom jukut. Kabar. Ulong ka lenti ka jing shisha. Bat ka jing im. Yonis nom khat saur ko panriu ka ong. Nga ubalong ka lenti bat ka jing shisha. Bat ka jing im dia. Om don bawan haukpa. Hanrei tang danga. Ujisu ulakren. Ya kita ki kentien ban penskam ya ka nongrim ka jinget jo kisenran. Kamtam yau Thomas. Ulong galenti syukpa. Ulawan banwad ikamensim kabalja no nakasem. Lukas kolom khatsan khot kabalai hadu banyo. Ulawan nakabenta kinong pap. Lukas kolom besan kat khot ar puar. Ukhot ya baro uang towan hanga pi baro ke bathaj ke bakhia ke jingkit. Tiangan penjam ya pi. Matius nom khatway de khot ar pra. Ubriu baro balaseng i kanong rem halau Jisu. Umyaj sakma hak badum. Nama Jisu ulong ka lenti ka jingim. Ulong ka jing shisha. Kiktien jong Jisu. Dari kikentien ka Jisu kran. Kilong ka shisha. Jisu ulong uktien ka jingim. Yohanes kanong menengkong dekat menengkong ka ong. Hak menengkong ladon uktien. Bad uta uktien uladon bad ublay. Bad uta uktien ulalong ublay. Omdan ka weiru ka ktien ka bau Jisu ulakren bahkan kela lane ban om pendam. Ka kitab jingkeng ka nong arpulai dekot ba khat kendai ka ongkum ne. Ublay umlong ubreu baun lamler. Lemne ukun ubreu baun kela ka bamut. Ya ka bau laong un omle lane ya ka bau lakren un om pendam no. Nata kasam ka balai pulai ka dekot basau ka ong namar ka ktien utrai ka don. Namar ka ktien utrai ka long badai. Bat ya ka kam jong u baro lale haka jing shisha. Ki basania bat ngai hau Jisu ki sngo thu ba ulong ba shisha. Ba ka jing im jong kiru ka ya ba ka le ya ka jing shisha. Ulong ka jing im. U Jisu ong ngau balong ka jing mi pat ba ka ta ka jing im. Utau ba ngai hanga lau layap. Un yo im. Bat ubriu baro uba im bat ubanget hanga. Unum yap. Lano ru. Yohanes klanong khatway. Kat khot ba arpsan ba arpenriu. Om don blay hak ka perthai kat u Jisu. Ubalami pat na ka jing yap. Kani ka pen pau shena ba ulong ka jing im. Ya kita ki basyania bat ngai hau. Laki layap. Hanrai an pen im yaki. U Jisu ulakran syai, uong i kentien, ubriu baro uba im bat ubanget hanga, unum yap lano ru. Yohanes nom khatway ka dekhat ka ba arpun riu. Ban pen skam yang ka jingisha, upol uong i kentien. Hakisiti menengkong koren ka nom khatsan ka dekhat basan busan. Ka jingyap hangno ka jingjop thiau jongpa. Ka jingyap hangno ka sni lani ka bor jongpa. Ngien em syaki bom jukot. Langi layap hakado. Nama Jisu ulong ke jing em. Larangi lasyania hau. Om dan lenti. Bangin lay syaublay. Om dan jing shisha. Bangin laban syam. Om dan jing em. Haki weipat kiblay. Light nau Jisu. Namar mauhi ulong unong penem. Ulong umau dong ubakrau. Ka kitab Yesaya ka nong baru pra ka dekot ka ba khan riu ka ong. Hakmi ngalabu nong rim hasayon. Ya umau balatenju. Umau dong bakordor jong ka nong rim baskem. Ublay ulakren yang di kentien. Lengba jong Yesaya. Nama ka jing baklano jong kibriu ya ka nong rim. Ka bakila seng halor jong u. U Yesaya upen kan mau ba ublay ulabu ya ka nong rim ka baskem ha Jerusalem. Kani ka batheu ya ka balang. Matius kalau nom khat pra, kalau nom khat riu khat pra. U Jisu la kan syai Petrus uang. Bat halor uni umau siang. Ngante ya ka balang jonga. Tiki kerdop ka dijok kinumla ya ka. Kibor jong syaitan. Kinumla bat pen ki ya kani ka nong rem ka belaseng halor u Jisu. Nang tak kesam ke bacis pak khat pra ka dekhat ka bar puar ka ongkum ni ulong umau uba ki nong tei ke la kentaj u kelalong ka kli ka dong
Kajing em jong ki bangai kabakela shania hau Jisu anamla ban penki dano ru wat ki bor ka dujok kinamla ban yale ya kajing em ka bashania hau Jisu shisha umdan da ko wepat kanong rem ka bakham scam nalo Jisu bangin te yala ka jong kajing em ki para samla ki para lok ki ba ihit bat ki para ngej ba ihit hangno ngila pensyong ya kanong rem jong kajing em kanong rem jong kajing em kamdei hakaspa kamdei kajing dap kerhai jong ki ai jong kadi kaperthai kamdei hakajing roy kajing nang jing start kamdei habangi don hakabor henrei kadei hakajing don kajong Jisu hakajing em kajongi kindon bun kajing tenju ban pen ki ya kanong rem jong kajing em kajongi kum kajing pen shoy kajing yale kajing kai ba pher ki ba ngila ban ya kendu kajing em kajing ba man la kesngi handai lada kanong rem kalong hau Jisu kajing em kajongi kanyai pernai kum kaksiar bat kanya tingshan kum ki mau kordor kajing em ka basania hau Jisu Jaktin ka jong blay kaong bakalong kumuding balatung harut ki waum walangam kithet balbalasay yauso hakipor baro kisla kinom telorno bat kan manbha kasam kan mar benengkong kat khot balai ngisyam ya kene wada pedeng ki saw wada pedeng ka eryong ki babek kertep kan yang scam shu kat khot basaw ong naba utrai uitu ya kalenti bahok henrei ya kalenti ke boman kan du no log ba ihit kiai jong ne kaperthai ki parlok ki borsenchar ki imlang salang kaspa ki jingdon jing em kin kela bat kin kutno ndai totep bau Jisu ulong bayai ne si ki bom jukut kaktien jong u kan ne hadu menta bat syadu ki bom jukut nginemla ban len bagi don kejing ya prat kidon kejing ania Pakistan halagi jong kinong rem hagini kisngi bangingi em menta ndai tongin kan mau ba om don da ko wepat kanong rem bala bantei halor nalor u Jisu lalangi ngai ba u Jisu ulong unong pen em jongi to ngin ya sukno parlok nama u Jisu Kristus ulang uju menien menta bat siki bom jukut Hebrew nom khat lai khat ko pra ulang uju u Jisu usiem ka jingsuk ublei kraubor bat ublei ukpa bom jukut ngidon tangka wei ka ktien ublei tangka wei ka jinget uwei umensim makhut kabala seng nong remru halor jong u Jisu om hakibreu om da ka weipat kanorem ngidan tang ka wei kanong rem kata kalong halor u Jisu tongin pensyong ya kanong rem ka jing em halo umau siang ubalong u Jisu ken ka wen ka ji kai ba krau ba Jisu ulakren wong ya kini kentien men it yau try ba blay jong me da donut jong me baro bat ka mensim jong me baro bat da ka jing mut jong me baro ka ba arpat wong men iye jo paramarjan jong me kum ba yala dia Matius kan nong ba arpo ar khot ba life punyo bat life kundai kani ka di kan nong rem ka ba Jisu ula seng ha ka jing em jong wei pa wei banget jau ngide ban iye jo blei da ka do nut da ka mensim da ka jing mut baro habangi syakri ya ublei ngide ban syakri da ka jing iye ban iye ru ya ki para breu kum ba ublei ula ij yangi kani kadai kanong rem ka baskem ka bola ai hangi wei pi wei ki bangen ba ki balashania hau Jisu ban scam kanong rem ka jing em de ban ko ngu kumbau Jisu laong wat la ngi hap ya ka ban yang marwei haki kep jong ka jing em ka jongi ai bakaktien utrai kan syong kerhai hapi kolosai kanong balai ka dekat ka bakhat riu om dan shu dak wei nong rim nalor u Jisu
Ulong ka lenti, ulong ka jing sisa bat ka jing im de. Ngila ban ya leng babun ka jing tenju. Ki jing pang, ki jing ele ha ka jing im. Ban pen ki ya ka nong rim jo ka jing im ka jongi. Ndai tongi kan mau tongin long, ku mu Shedrak, u Meshak, u Abednego. Nginom ing no, lada ngilangit, bat syania, hau Jisu. Ngin Job ya ka jing pensoi ku mu Joseph. Wat langi don na ka ri nong wei. Ngin laj na ginong hikai balam ler. Habau Jisu ulong ka nong rim ka jing im. Gisran jong Jisu hadin ba ulami pat. Kim sim lap hai din syu. Kim sim la len syu. Kila sya pen sitom. Kila sya penyap. Kila sya perengkang par. Namar kila tei ya ka nong rim halor u Jisu. To kin mi kinong but ki jong Jisu. Ki ba shisha. Hakini kisngi ki jong ni ki ba menta. Ki ban pensyong ya kanong rim jong ka jing im. Halor jong u Jisu. Kaktian ublay kaong. Lada ublay ulong na kabenta jong ni. Uay uta uban nyale bat ngi. Rom kalau nong baprat kot balai puay. Namar kata nganom septing laka kela ka kendau. Badlapan ki kilum hapadeng keduriau. Laki lum jong kaki kerhu bat ki. Laki lum kiwen namar kajing at jongka. Kasam keba sau pun riu kat khot baar bat kebalai. To kajing suk baka bor ka jong ublay kan syong kerhai hapo jong pi. Bat ka nong rim jong kajing im jong pi kan long tang hau Jisu. Ublen kurku nak benta ke buram ke jong u. Amen. Tingin pendam ublay ke jing duai. Ablay bok pa jing yu habeneng yuan ban aingu yami. Bemela aingi yang ne kubor ke krau ken ablay. Bam don dak wei pat ke nong rem ke jing im ke jong i. Laj name. Melong ke jing im, melong ke jing mi pat. Melong umau siang ubas kem. Om don dak wei pat kanong rim ki bangin sang halor jong me ken Jisu ba it. Dorangkat bat ki khon samla baleng ba jong ane katayo bat kasngi ke bakar pang ken ablay. Yarap yaki bar yarap ingi wei pi wei. Bangin sngau thu bakanong rim kalong hame ken ablay ka jing im ke jongi. Bangila ban ya ja padeng ke jing tenju jeng ke perthai. Bangila ban job iki bot yang setan bakapop. Namar kanong rim kalong halor jong me ken Jisu ba it. Sngau pasya skor ya kan ke jing duai lang ke jongi. Map ikrengkang ke jongi baro. Haka kerteng ke jong Jisu ngi duai. Amen. Ublen kur ko ipi.